tôi cái tên cho người chính rồi ngăn bẹt lượt hami Banyak lentia berteh kalong baetan banjam syashiliangwa marwei ngamslan jingem kadap jingdong ngasngo kom hakorde yanu chép tiếng shanu ken ngan khmiet shanu ki jing e men ta ngan let bren but ben sting ya jing kid ba kya ngawan ban bren tang hami kutrai hami shem jing jat han naki jing kum miwan belan day tang hami try a tips cam bang men nam gentan shan yang dakti jong mi pendap hanga dabor jong mi bangan jong barokisngi jengem jongan jingem baklem don ublay kadap da jingling an kaksat kaya yale kaki bisa minta kadap jingmen la shai jing bom kermen along ka jing bom sok manu ban bentngen shanu ki jing ya jingkir bakya ngawan ban bren tang hami kutrai hami shem jing jat han nagi jing kum miwan belan tang hami trying a tips cam bang men nam gentan shan yang dakti jong mi pendap hanga dabor jong mi bangan jong